Ngadon mentah hang ni ha mau plang la benong kadai gawai ni kisnong ka bakham pau nam ba hang ni ha East Castle namar ya ka jingdon jong ka ya ka lau kentang ka ba kring ya ki pat ba nong jong ka perthei na kaleng ki jaka banwan ban pet ya ka ni ka lau kentang hang ni mentah ngi don persya bat ka lau kentang ka ni ka Khasi Heritage Village ka ba kadon ka jinglum lang ya ka jing pen I ya ka rukom em Khasi ya ki yeng trap jong Khasi ki ba nadu mandai parhadu menta but shan hakane ka jaka on sa pelong ru ya ka monolith festival lane kata ka tamasa mau benna but hakane ka tamasa on sadon ki ban peni ya ka riam tenrai Khasi but ya ka bam tenrai but komju ya ka rukom em rukom sa lingba daka ba phila banrung hakini ki yeng trap jong ki khat artli ki hima ki badon hakane ka Khasi Heritage Village but menta kadang day hapadang ka jing pen kre ya ka festival ka ban salong shan haka laisi kan thi ka arpo arpo live arpo tarik nakaliang ka KHEDC kalashim ya ka senjam banshna penbha yigini yeng hima kum ga jing pen kre ya kani ka tamasa mau benna but way na ki tour guide uba banshan kong hat ulayalam yangi ban pen I ya ka jing pen kre ka bakiladap kat hadu kini kisingi kani ka kenja pudung bagiong kabaya bu tiar kum gini ki sembai dan iki ketung gimbo kuno ki kenja jingbam ibu halor ki khnong ba penjeng ha po yeng kani kalong kenja duli khnang ba ibu itu ki kenja sembai ki kenja jingbam ban kenlak naka jingsa ba ma ki miau lan iki khnai kani ka de jongga hima mo phlang bat kumba PE mentan kidon gini ki baya tre mo ni kani ka de ka jingpen kre naka benta ka to ka tamasa mau benar lah ni ka bagi orang ka monolith festival ka banlong ong bonai baar jong usnem arja raposa di kumba kalong menta usnem borok kini ki yang trap kidon kumba khat arteli naki khat arteli ki hima jong kani ka rilum Khasi jong ni hakpor bolong ningkong mar kadi ka jing sedang nong no kadi ka tamasa ka ba day nak benta ka lariti jongi ka tenrai ka riti ke dostor jongi ki Khasi thì kam dodon than gani ka banong bangi so pher mo te hakani ka arjar khan riu ka sin ka baar ngi ba kini ki priyo jongi ana shathi shatai na shatai sha semi na mi kila khamyabon baki layawan ban sakhi dala demo kan ka monolith festival ka badai ka we na ki festival ka ba kham gerbang kan ka jela jungi ka ba peni ba ka dai kan ka festival ba penilut ya ka nadu ka bam tenrai jungi ka shat tenrai ka ruai ka siau ta ter te ngi kerman skam ba une usne mentaru tarai kin sadon hi ki ba kham thamai ki ba pun la nangi kini ki brio pementa kani kejum menta gimju da kham yu ikot ani gimju yo ngau syuk kani kadai jongga hima sobar tigumba phir la yu I menes tisha khmat kini ki yang trap kidon la kejong ka rukum sna ba kani ki rukum wan gini ki phalau I hadwari kani ka wei pakai yang trap de jongga hima nong khlau lani ka hima khat sau prah nabar ladang ipet karukumwan katenum ingi iba kilong komju indai da la arung sapo kidon hi kijing yeper la ka jong kompan wandur kani pat senda jong himana khla kuni kadi jong ga hima jirang kila rapet rukum sna kini arteli ladang ipet nabar ke ilong komju indai dang la arung sapo kindon mi kijing yeper dala dai ga festival salau kentang kisah bat na nang ni ka nakaliang jongga snong ru nakaliang jongga hima klap bu ikini ki nong yalam ka iki brio barong spok klau bat lingba kini ki nong yalam kin sabatai ke e jingmut jong kalau kentang bat kadai ka e ka lau kentang kin batai ta sha sha tiga nei pat kadai jongga hima sora keni pat hima sela
Ti kumbai I mata gini gieng kidon kibasop dau ne u tenrau don kibasop dau thi utrau. Hoi kabam borok gini gi jingbam tenrai kam tamang ni hapo kot jong gani ka Heritage Village. Borok kini ki hima ki banwan banya simenta. Kin pen I la ka jong ka kin pen I ka kumlu ka kum set bam tenrai ba kin ya diru kum gini gi jingbam tenrai. Bata kibriu ki borok ki bawan hapo kani ka kot kin yok mat itu jimbab terai baro. Hoi. Bat ha borok kitu gi laisngi na man kini gi yeng trem kin don ki tu ki trai hima ki beriu jong tu ki trai hima. Kamut lada ki beriu ki rong sapo yung ki rong kini ki yeng trem kitu ki trai snong kin batai kin. Ya ka rokum sna ya ka tu ka yeng. Ki ai gitu ki tiar babu hang tu hayeng kin batai lut na dong sadong. Ting ba PE kani ka wei pak yang trap kani dei jongka hima nong stoin. Te kani pat kani jongka hima bawal. Kani marsenda pat baka yeng hima bawal kani pat kani jongka hima melin. PE rukum ke rukla compare ni kita. Ladangi pet kani ka pholor rumor kum sna kani pholor. Kini ngimla ban weng ning su pen kare am tu. Lomperdah. Nila banyak setai ini nila ban kare am tu. Ini yang trap ni baret baklem don jingker saudong. Ini pat ide jaka soknar. Kasoknar. Hoi. Hak jonga himamelin. Ti haka tugas ni barok lai sni balong ka festival. Hang ni kin sadon kitigi nong soknar. Kin pen I gen hakanu karu kompa ki khasi hendai. Bat haduk metai. Kia teriak kata baka rukom soknar khasi ka kham ya pher na ki we pat ki jat benrio. Kumba phila I mena kani ka hima maharam ketika jong mau plang. Ki ken ro do mau. Kani ka pen I gen ba kani ka jing sta mau ki khasi ru na do hentai ka adon. Kini te ki de ki khambon ni kini ki mau ki de ki kenja mau siap. Hoi. Nang ta gidon kum ki sinong gi badon tu mau bakam banyak gini ru bagi ya ong mau so rio ta bakam banyu ni uma chat ma te kham hak por jinglong khna jongi kum uni ujat mau ba o saudong kum ni wan ba na than wi loi nang thi te hadu menta gini gisngi ru lada gi thiet umau nang no ru uba o sa so ra ni sinu lada wan hak dor ba saudong hang ni hangi juong hi mau wi loi wala da dei na wiloi ru ding ju ang bet mau wiloi bala melin kesnem bading kong bat ka snem ba ka baar mar kadang dei ka jing sedang di kadang le hi bet na ka liang jong ka district council ti matau snem pat kala ya trilang no ka department jong ka tourism jong ka sarkar jela ti ka kandon bun hi ki mo ba khamper namar kani kala along mit kumba kada la don ka jingya trilang hapling ka district council berka sarkar jela tikin don bun hi trai gi jingkala mo har kumpenya kam ta makaleng kumpenya makla simti ka district kani ka tourism department marka kumbang itip ka tourism department ke jela jongi te kala de ka department ka bala pelong bun ki tamasa ni ka jela mo bat maka hi kala songthu kumnu ban pen janai kini ki kam tamasa kani ka jela jungi bat nang nyai pen kiu su mo ya kam jong kai parthei kani ka jela jungi kani ka museum kam kani la deplut na dong sedong ka basa ni ka sulong mit stang ban bu ye gitar gi ba mar kani museum kin bu tang ye tu gitar gi ba David gitar tenra jungi gitar tenra ka si rensan ni kata keban pen I ka lariti ka de ka rawai ka seo tenrai jungi ni jingsat tenrai jungi haktin pharing ka ni yong ka ampi theater kini ba PE gini balong mau kendon kini gide ki jakaba kin song ki pat ba ti tu ki brio pat ki ba mi khmat ya ki hima bat pen I ki jingsat tenrai ni ki rawa ka jingrai tenrai kin ya yang tiharum kin pen I tiharum kijong ki lariti Nilai kenduru ya wei na kirang ba uban mi khmat na kahima nong lang ubabu berbor yang tem
ubalayalam yang i hapok kayeng trap ban pen i bat pen sya yang i ikitiar kitar ki baulawan ra mentakas ngi kenang ban pen bet pen biang na ka benta ka jing pen kre ya kate ka tamasa Ngewan armut nih kah? Armut. Kerteng kani ketika keri ngiong. Te kani ngi cek penonkam hakaba une urusip deh. Rusip bangi yok nalengka ni that hang ni jurong aiding nangti ni that hang ni. Nang ta don kiba penonkam ban that dok kha do irumta. Kani ngi ong hakaketin jongi sithika tangkhadi ngiong. Ni penonkam ya kani chuong no namarba ukuba deh. Keba badang ara nalengka ikum tu te bempat i ba te ngi saj pen i da keba yasdi na kani karai deh ya ikum ne yasdi kum ne bu kebang ne ayo kuba nang ta sadung tai kolong menchua namar ngi sithi kayo ru mensua ki jingai tengi bu khau bu egen bu khau nang ta don ki babu kini ki krai ki eru ha une klong don ru ba tong umru don ki ba kit umru hang ne une jai klong ni penonkam bun jai mo don klong ba penonkam ha ka badi ki aru tang ba udai da ka wai pat de ka dur te uni pat de ba kham he kum ni ni penonkam kumbala ong mane bu khau kit bakham he don ki bakit ru umta hadu mentara ngi ya penonkam hi kumne chinong don ki ba bu kham tamba ki bu khau kham ai kum tu ta ngi on ra ro kini ki kani kho ngi penonkam hi kani kho ha ka ban kit jingkit kit ka ba na shalang kha ban wan ra cheyeng kani ngi ong ka sarong ha ka ten jongi ya kani ngi sai penonkam ha ka ba kit se kit ding thang ai kum tu de ki kan thai ni pra ban pe khau ai kum tu ban tai khau ru ni penonkam kani pat de ngi ong ka krne ngi ong hak tin ha kani ngi penonkam ha ka ba sot ka ba namar ngi ka ba lum de ka ba lum ngim ju ot sathi ngim ju ot han rai ngi su don jingte ang ne ngi penonkam kum ne ngi itu sembai ngi taladap hang ne tai the hang ne ju ot ra kamu su ubalum ka ba pen thor pa de ngi ot ban halang kharo mensua ngim ju le direct ngi le ba dak chu ong kalang kha kane de ngi le plun ngim ju le ba ngim ju sot ka ba nang ne bu daga jaka kum tu rai ngi le ba round ba kum tu round kat nang red nang kum tu bai long ta compare ki ong ba kham kiu ka jing yo manta prathe manta pa de kila le step tang bandap lum la biang kem khen chu mensua da le kum ta fi kemi kpa jong in tala chatim nang ta yo kani la penonkam ru da ka ba khat ka ba na don ki ba khat ka ba na hi ying kho gyong la bu lum yu ba temen jong in mensua am ngim ju khat direct da ka ba he ki ong ba ka lut kloi te ngi tong da i kanja rit kum tu ngi the hang ne nang ne ngi the chane ban ket ju le direct da ka ba he kum ne do pra ngim ju le do pra ngi chu le tang da kit na lum sayeng ngi sai tong do ne pan hap hang ne dal adap ngi sakit menta pa de ju le su kum ta ngi la tong direct ne kwa ban dap kloi te ka kam handai temen jong im chate ong da tong kum tu te kalut kloi yor ka jing kiu kuba eru mju kiu re kani ga nap ka bangi penonkam ha de pe i khot ka tang su dun kani pa de ka bangin le do se le do se bai ha chwam ju don nar en to ni le bai do se ni ong ki synchrom ni ong ni ha ka pol le niam to synchrom ni ong kani pa de ni ong ka kenduk lang ka synchrom hi tang ba kani ni ong ka kenduk ne ngi na pen kre cha ji ben biang ye ki ya naga benta kate ke menel festival ni dang persamaan pen kre
Ngi haban pen I ya ka culture la jong ka bangi practice ki thanjungi ki por teman man chwa hadu mentaro ya batai dawan keli ki banabar ngi haban batai lot ong ya kani phi penongkam kumno ngi haban batai kumta ngi haban ya jan bat pajba kumto pajba ki ba wan kani festival kin smotho ya ka jingle jong ki longshwa ki jongi ha ka than ki jongi ki list ngi la ai ki jaj khaw ki babun jaj te ngil ai ka list jadi council ngin submit kumtu te ka tu sngi persang ban wanra itu ki sembairu ki khaw ki ai te ngi haban lari pajba ki don kam ban kali ngi haban batai kumno ban shat kumno ka taste jong ki yo na ai tar ki jing pen krek la nang ya che sha bat klabon hi baladap kum ong no te ngi ngi so komen kum ka hima bat langi kilang nakaliang kirong sensia ngi skau ban ong hakani ka por ngidap da kajing sok kuman bat ki kun ke jahat jong ki maru te ngasukun tu pan ba kitu ki bawan hakatu kasngi hakitu ki laisngi makin nom dei ban ong ba ha kabaya dei ba kalau kentang bakin kiar ya kaban rong seklau ya kaban ya penjabo leni ban bread plastik ini kita go mengalakran katai ke jingkerku kentu namar bat ki pajbar ngimla banyu I ban ong bangila ban pej ban chongo andai kin sim hi ya ka jing I jong kiding kisit ka jing I ya ka mai mareng bam dei ban penjabo ban dei hiru ban penjaklia ya kani ka klau menta tekan kamlong fair kendian wat dak itu ki snem ki bala lej arsian bangila ayo yang monolin manyu I ki bau men barim baca o ni ukong ujongi menchua ulabo ula ye rai mentang mi isu rai dai kum hagan ni kemendolit leni kata ka festival leni ka tamasa mau benah mo taktin kasi ngin yu I ka jinglong tra jong yu kasi saki we pat ki jat bende jong ka perthei kin yu ru ya kata ka jing I lene ka jing ya teli jong I kasi lingba jong ni ka manolin lingba kani ka khubor kanget ba kan pen ketik ya kamen siam ka jongpi ki para khasi ki badon hang ne hachala ba pinyo ban wan man sakhi hi ya kani ka festival ka ban salong shan ai ba kan long kata ka festival ka ba pensngan bat penne ya kariti ka dur khasi namar lingba kini ki festival kalong ru kum ka jing hikai ya ki long dien man dien ki ban wan